kisngi badang ya kipor ngi isi bun ba ki kena ki habarit ki pen I yala ki jong kisap hakan ni ka video kila ban yu iya wei kuna uba ak kum urang ba ubala ru ban action kum urang ba wat akerta ka badang rit kan ka jing shat jong ne kuna kam dei shu ka ba shu shat malumala henry kala dei ka jing shat ka ba internet ba hakan ni ka juk teknologi ngilap pat nyi isi bun ba ki kena ki habarit kilap kiau ba ka jinang jing start lada kimi ki kapa kinang ban hikai dakaba pinsutu dakaba hikai babha dakaba ajimut bat dakaba pen ilenti yaki ni dei ban besar punya ya laki kun ya laki para ke ka baki ki sutenat bat ke ka baki ki kwa ban le kata kadai kasap ka bakar pang ka jungki hakane ka juk menta kumpa nripo ni nyopo persen ki kena kila iyo jingnang jing start daka teknologi lada nginang ban pendan kam ya ka baba tiangin ya pe no ya ka jing risa jong ka ba alor ka jing shat jong ne kuna